executive member ke KHADC uba arangkan sai Kharbuki uba dei khmi ya katna trade and water resources mentaka sngi ulaong baka KHADC kan saai da ka showcase notice sha uba Paul Li Yang namar kat kum ka court order ka ba ula pha sha ka KHADC ka kedo ba udan ya ka jong ka jing lat luat ban aiwa ya kidukan handai ka dei ban bot renti ya ka jing penyat jong ka KHADC bagi non-tribal kibasong hakidukan jong u kide bandan ya ka trading license na po ka district council. Laban kedaw badang shen haka jinglet khandra trading license jong ka KHADC. Andala poy haka building jong uba Paul Li Yang ulapan ban phak hang ya kidukan. Din mengilawan ban check yaki trading license yaki niki sngi baladan. Dila don way niki try jong way ka dukan ka bakar train ka Marbanyang ni Rolls Royce building bat na kaliang jong i ilawan a ya court order po office ke jong i bat hadin bangila pek ya ke court order ni i bak ongum ni the petitioner is at liberty to rent out the said 9 shop after complying with the requirement under the Khasi Hill District Trading by Non-Tribal Regulation 1954 to the non-tribal businessman. Dapat ke bapen i bagi to kinong syong hapo ka building ki jong u kin hap hiban le ya ka trading license. Dia na ka liang jong ka office ngin sa syoko sepi bat la da kim respond ngin sa issue wataka closure notice. Gamot kat kung gani ko order kastan yang ngihi ka disikonsel bau ngong non-tribal ubale ya ka hayipat teng apo ukut usam jong ka hasil Wait, pun hap ya kaban, update ya kan,